khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Uwei na ki samla rangbah na ka thaiñ Ri Bhoi uba la don bynta ruh ban pynjop ïa u kyrtong ka People's Democratic Front, u Bah Jason Sawkmie Mawlong na Umsning Constituency, u Bah Dipul Ryntathiang, haba kren ha khmat ki paidbah ban pan jingkyrshan na ka bynta u kyrtong ka United Democratic Party na Nongpoh Constituency, u Bah Mayralborn Syiem, u la ai ka jingïaroh ïa ki paidbah ka Nongpoh Constituency da kaba ong ba ki dei ki briew kiba stad ban jied ïa ki nongmihkhmat kumba ki la jied ïa u Bah Mayralborn Syiem ha u snem 2018. Une u rangbah uba dei ruh u nongïalam barim jong ka seng Congress bad ruh uba long kum u General Secretary barim jong ka PDF Umsning Zonal Committee ha ki snem ba la dep, u la kyntu ïa ki paidbah jong ka Nongpoh Constituency ba kumba ki dei kiba stad ban jied ïa ki nongmihkhmat, ba kin ailad biang ïa u Bah Mayralborn Syiem ha kane ka kynti kaba mynta, bad ba kim dei ban ngop ïa ka jingshah pynbiej jong kiwei de ki kyrtong, khamtam kito kiba wan na shabar. U la ong shuh shuh ba ngi la mad, ngi la shem ïa kine ki nongïalam kiba wan na shabar ha Umsning Constituency, bad nga ngeit phi la tip kham bha ma phi, bad nga kyrmen ruh ba ha Nongpoh Constituency phin ym phai khmat sha kiwei pat ki party, hynrei phin phai khmat beit sha ka UDP, namar ka don ïa ka lad ban ïalam ïa ka sorkar hapoh ka jylla. Ka long ka jingsngewkmen na ka liang jong nga ban don ryngkat bad i Bah Mayralborn, namar ba naduh ki por ba mynshuwa ngi ïatrei ryngkat ryngkat ha ka seng Congress. Te nga ruh nga mih noh na ka seng Congress, ma i ruh i mih noh seng, hynrei ka long coincidence mo, ba ngim khlem ïakren shano ngin leit, hynrei ngi poi lang ha kajuh ka jylli. Kata ka dei ka United Democratic Party. Te nga sngewkmen, hynrei kaei ba kwah long ha kane ka por ka long, namar ngi la i ba ka Nongpoh Constituency ka dei ka constituency kaba stad. Bad ki paidbah jong ka Nongpoh Constituency ki long kiba stad, kiba shemphang, namar ki la jied bad pynjop ïa i Bah Mayralborn ha u snem 2018. Te kumta ha kane ka kynti ruh nga wan ban kyrpad, ban kyrpad ïa phi ki nongshong shnong jong ka Nongpoh Constituency ba ha kane ka kynti ruh ngi donkam ïa u local. Namar local is vocal mo. Local is vocal, kata ka dei ka sur kaba ngi pynmih na ka por sha ka por ha kine ki election kiba dang ïaid lynti. Te ngi kyrmen skhem ba ha kane ka kynti ruh ba kum ki nongshong shnong kiba tip briew tip Blei, kiba shemphang, ha kane ka kynti ruh phin ai ka jingkyrshan ba pura ïa i Bah Mayralborn Syiem kum u kyrtong, kum ban pynlong phi kum u MLA jong phi sa ka ward kaba ar. Kata ka long jingkyrpad ma ngi, ngi la mad ha Umsning ïa kiwei ki paralok kiba wan. Hynrei ngam kwah ban jer kyrteng, hynrei phi kham sngewthuh ba ngi ha Umsning mano ngi don, kumno ngi don. Hynrei nga ïathuh ïa phi khyndiat shuwa ban shong. Nga dei uwei na ki nongïalam jong ka PDF ha ki snem kiba mynshuwa. Nga long ruh General Secretary jong ka party jong ka PDF hapoh Umsning Zonal Committee kiba kawei. Hynrei kane ka kynti kum uwei na ki samla rangbah, ngi la mad, ngi la shem ïa kine ki nongïalam kiba wan na shnong, nga tip ha, phi kham tip ha ma phi. Te nga kyrmen skhem ba ha Nongpoh Constituency phin ym phai khmat sha kiwei pat ki party, phin phai khmat beit sha ka UDP. Namar ba ha kane ka snem kaba mynta, ha u 2023, ka UDP ka don ka chance kaba kham bha, ba ka kham bha 100% namar ba ban ïalam ïa ka sorkar. Ka bording ha Meghalaya ka lip man ka por, Congress ka kular ban ym duh bording ha nongkyndong ne ha sor. Five commitments na ka seng Congress na ka bynta ka Five Star Meghalaya. Vote for your Five Star Meghalaya. Vote for Congress. Meghalaya, ka jingshngaiñ ha ka imlang sahlang. Nyngkong, baroh ki jingkyrshan bai bam lyngba ka social welfare yn sa kyntiew sha ka 1000 tyngka shi bnai, kata ka long 12,000 tyngka shi snem. Ha kane ka 27 tarik u Rymphang, shon ïa ka shap jong phi ha ki artylli ki syntiew bad kyrshan ïa ka Meghalaya TMC.